Tomentak isnipat ngini pat cheguktin go jaw blay. Kabangakwa ngan hikai pat mentak isni gadai. Shapang ke Jingroi hakaba Kynja Mynsiem. Ngakwa ngan kren shapang ke Jingroi hakaba Kynja Mynsiem. Fi kambun sin la persha yakani kektin roy. Kektin prosperity lani kaban prosper berblay. Namar baya ke Jingroi la khamkren hakaba Kynja do. Haga spa ga po aga jingdan jing em haga jingkai jingkia nakata daw lami ga jing persha ka babon lani ga jing kentho ka babon yakinong kren haga perthei gi ba khampao bal khot yaki kita kinong yalap yakata ga prosperity gospel ngakwa mentag sni bangan ong ipi nganganum persya ia ke prosperity. Nama ke prosperity kadana ke Bible. Uai ubam kwa ban prosper ban roy. Haki eki habangi syakri yu play. Manu tharai bakwa ban ya bet agajing do, agajing tan, agajing kerdo, agajing jenjar. Ngam ngai bandan ubakwa kum gata agajing long. Niwan phai syau trairu namangitip. Bawat ladang ipoy ga jaka ga ba eru ublay ula ban kul khupat ga jing imjini tengam persya ia ka jing roy henry ka jing bakla galong bangi khlem nang ban snotho ia kane ka bangan hikai mga matagasni kata ka de ka jing roy haga ba Kynja Mynsiem fi lada fi snotho ia kane pinum persya ia ka jing roy haki eki haga jing imjafi. Te nginsi poi shagani ga jingi kan ringa wanra igani ga ktien kabanga ai kirten ka Jingroi haga ba Kynja Mynsiem. Fi ka Jingroi haki eki lakalang ga spa ga po haga jingang jing stan haga buram brio haga jing ka jing kya lani mo ka jingdan jing em ka Jingroi haki ta lada kamdan ka Jingroi haga ba Kynja Mynsiem. Kan yap ka jing em ka japi bagan poi shaga jaga ka babakwa nakata ka daw nginipet na ganiga Bible man tagasni ba kadon ka Jingroi ka ba Kynja Mynsiem bat nginikran kambnia iya gani hagani ka jingikai ngino mikirki ngan yalam fi suki jai iya gani ka jingkran bat ngadanget bo play un play iya ka jing sngot ho ka japi shusho bat ngidanget skemru baka na ka jingir ku ia ka jing im ka jangan ka jopi tingini pet ia ka ni ka Jingroi ka ba Kynja Mynsiem da ka ba nga sedang kumni haga ni ka pors ngapa fi lapanya seriem haga Bible ia ka jing im ka ba Kynja Mynsiem ringkat ba ka jing im ka daw brio habau kau he haga ni ka pertai la daw brio he san jrong rangba kalong ka jing le ran ia ka tuku ia kalong ka jing snausi kalong ka jing ling a pisa bala daw tu khon ubala kha ka tuku ia usa khlung sa usa khna sa karinyang jo uru ka sa kumjo kabor per khat jo uru ka long kumjo kadik ka bamlong normal kamot utu khulung lani utu khon ubala kha udan ka jing duna hangno re hangno badena ka tuka daw ngakwa nganong ifi kalong tekum ta haga ba Kynja Mynsiem hadin bala khapat yini shige hima ka jong play hadin bala kha yaga ka jinglang Mynsiem la kha yini yaw taw brio ba Kynja Mynsiem po jangi ni day ban sngot ho bakadan ka jing kwa jong play ba kata ka jinglang Mynsiem jangi kadai ban roy kadai ban san kadai ban he kadai mo banang poi shikli shijrong bakanam sakot aga jugurin yang ka ba Kynja Mynsiem
ngaju ong ini gktien ngim kwa balong ki khandai khop bakan jamch fikani gktien khandai khop kami nagatu ko par kaba kibriu ki thau de khop hawang khandai khop gumar ki jrong tang khandya tangkai tu khop ibagi thau nagada daw kidan ki ba khandai khop aga bakan jamch but nginya pe yagani ga jingsan lani ga jingroi haga bakan jamin sim haga rukom ga bakham bania nadu usdang tangini puli ning kong e naka shithi ga ning kong ga petras kala na ko ba ar naga de khat ka ning kong ko ba ar ga ba lai ko ngomne naman ka ta habangi la ino iga jingpun sniu baro bal ga jing shikol baro bal ga jingle arsa bal ga jingle bishni bal ga jingi kran sniu baro kum ki khonlong badang kha Tuvin kwa iri ga beskur ga dut ka badai Mynsiem knang bapinyo sandaka shaga jingpanim lada filamat ba utrai ulang ubesbun katak ga ka jing angnut ka jong upitras haba utho yegani ga shiti shagiblio wang nda haba ngila kala ka bamut ngila shem ga jingpanim ngila kha arsin ongno wang kum ki khonlong ki badang kha Tongin kwa hiriri ga beskur ga dut ka badai Mynsiem knang bangin yo sandaka shaga jingpanim Fikani jadi kektian ka banga keren nadu usdang. Baka jingkwa jong kektian ka jong blay yangi kadai. Bangin sedang nadu badang kelung. Bat ngin he ngin san. Di syuai ka ta nga kwa ngan keren kendiat igini. Nakam ta jong figi besnap inga. Da penti kena baha. Bala kapat ipi nau Mynsiem makoit bana kektian ka jong blay. Namala da klem ka. Kumnun kami din tipat baun san baun roy. Fikani ka kren tang sepang ukhulong balakha baudan kami gadut kena mo ulat san man he. Di yo bakrem khampat ikren. Nama baleng kren kumta nama gidan ki brio. Ki bapli kim jiyo jingi kai gani bandan kaman kha. Tiladangi ikren ki jingroi ki bakin jamin siem kamdan jingmut. Lada khampat khai fi nau Mynsiem khoi. Bat daga ketian ke joblay. Ngakwa bapinda syai, ya gani gajingkai. Bapidan kama na yo, ya gajing kharsin. Bapinda kala ka bamat, bapinda yo gajing im ka batamay, how Jesus Christ. Bagandan ka ta gajing sedang, jong gajing iday ka joki baru blay ka batamay. Nama gajing lang Mynsiem, gajing lang Kristan ka sedang tang nang ta. Kam sedang na gajing hiar paten, kam sedang na gabapi shulong Kristan na gado, ka sedang na gajing kharsin. Tinga kwa ngan pen i fia gani gapor. Snap bahaya gani. Habang nga kren ya ga jingroi ga bakan Mynsiem. Nga kwa ngan da pen i fi. Bapin snot ho baka jingroi haka bakan Mynsiem. Kaya lamru siya ga jingr ku ga joblay. Kataga day ga banga kwa bapinda pinda snot ho siyay. Baka jingroi haka bakan Mynsiem ngan repeat biyang. Kaya lam siya ga jingr ku ga joblay. Ngan da puli fina ga Bible kita. Ngini puli bat nga naga shiti ka jawab sa Paul. Siya ki Galatia. Kalanang kabalay ngan puli kindiat iga dakhat ka ba khatdo tagaday ka dakhat ka ba arpo kanday. But ngini continue ya kalanang ka ba sao Galatia ka dakhat binikong naman kaniga Bible ka connect lang. Hindi bala piano ikalaga jong kaday ka jing thaw ka balang kaway be. Titangan puli iya ka Galatia ka nang kabalay ka dakhat ka ba arpo kanday. Snap ngan puli ka angkum ne. Tila da filong ki jong Chris. Kumta te filong usimbayo Abraham. Kinong yo patengken kat bakum ka jingkular. Fi ikamat ladang nila kayangi siya hima ka jong play. Ni kalalong ki kon jong play da ka jinghe. Ka Bible ni ka ong ladang nilang ki jong Chris. Kumta nilang usimbayo Abraham. Singap haka ong ni kakitin kinong yo patengken kat bakum ka jingkular. Fi gani ka jing yo patengkamot bangi deban yo ikijing ka kugi bo jisu labo ikijing imjini
Kaba don Abraham. Ti nda pipule ni uong agal nang ubsar ko bin ko nga ong bau tau nong yo pateng pan. Kat bau dang kna per I area no mrau lau try ki bro andre ulang po kinong sumar ba kinong barki soldar tan nda kata ya balabu do kupa. Igani di kaba ngakwa bangan penifi. Bawat ladang ide kinong yo pateng ki jingkular ke jomplay. Andai ladangi sa kena, ladangi long kelung sa. Ublay umlong setiaban shania ala barapi. Yegi jingger hu ge bakam kraw. Namar nimla ban kit yegi tagi jingger hu. Fide hanta finyo iba kidan ki briru. Kiba persya yegi prosperity. Fi lada hikaya ki briru tangma ki neroi pisa, gespa gepo. Gajingdan jingam, balada gajingam mensempat ke khlam roi. Te kam la long hi. Na mar kani ba du kong la da udei ma kana try udei khon na du yi. Udei nong yo patay mre la da sa kana. Mlong te ban ai. Pi ina ka da nga kumper khat ye nga sai kumper khat ye. Hot ye ki ya de ga lenti ga bam dei am kren re la da ki prio ki ba shikri o blake roi. Ki roi ki yo la ga yeng sem ga ba byang ki yo la ka mo la ga jing em ga ba kham pao. Ngam persya ye kata. Namar nganget ye ni ba lada ngilong kinong yo pateng ba Jong Abraham kat kumba ujisu ulayak lo ding plan pelongi ki gentle bangin kelalong ki kon job le ke jingai bangin de kinong yo pateng ki Jong Abraham usamba Jong Abraham kinong yo pateng ye ke jingkula fika ta jing yo pateng kam de tanga ki ba kan jamin sim ke de ro ki ba ni don kama ke jingam ki jingker ku job le Teladanga roy ke yo ke kat ladanga roy ke jingdan jingam namar banga shikri bhayo play namar banga roy ha ke jingla man sim pin bishni la yu kata lani pin pershala yu kata lado bless you Solomon katu bless you David katu bless you Abraham katu balay din pershala kata ladanga balang ke bening kong kade bam dan shu badu ke pedeng juki kita roy palat Kada do bagi wan bu igi jing a jing ki igi kijat jing apostle. Mudur ya di beri igi yeng sem. Fitrai do kanu spa po yam. Fi kata Jingroi nim persyate. Ye kata Jingroi ge bagadan ge balang ge beningkong. Haga spa po jing jing kam dei de ge pakla. Ndre ki biang pat ge jinglaw Mynsiem ro. Te pet bahaya ge ni ge bang ikai knang bagadam pin men sa awi. Lani bayo ka pendeko ye ge jing jovi. Kawai ka bang kwa babintip ka de ni. Lada fi pet ye ki priu to play hangni na shi ki wai ki ri. Baki roi, baki kio ge yo ka. Pet ru ye ki to ki priu ki dan em ka jing long Mynsiem ka jing san ka bakat kum ka kitien ka job play. Lada ki long kum ta ki de ban roi. Bring in a pershai ki. Andre lada ki shi kai bi tangkum lo bani yo pisa tangkum lo bani ka mais pa. Ta de ka bakla. Andre lada ki to ki priu ki roi. Namar baki biang ru ka jing long Mynsiem. Tenga kwa nga nang fi kata de bagi wan ke jingam bagi roy ke jing la Mynsiem bagi roy ro ke jing ku job lai kum no try ngi shakri o play la ngi roy to nga nang fi ni ktia subu la da ki bangi baro bo an jing seng ba ngi ki de ki duk sudah ngi nyale kum no ye ke jing shakri play a ke jing seng ngi nyalong jing seng da e ngi ya penbiang tiar penbakta da e ngi siunok trainer e la da ki bangi jingi bro ki duk Henry lada ki bon ki banget ki bo play open roy ki ke yo ka. Hemi iba ka dal ke Jingroi lang ke kam ka play. Naga ta daw nai persya ko ma ngani. Babi o nga persya ga prosperity gospel. Kam dan ro ka ta prosperity gospel ga jing pudi ja haga Bible.
Kabangalap mga kadai bakidan gibriu gibapenan kan baklai kita. Kibaw blade yung kilang kaspa ang apsapa. Uba kibagajing mga blade yung kilang kakapa. Ang bagajing kapuram yung kilang ka mga tagajing le ran yung ki kakanpoy ang bakhat do ang apsapa mar kawat ki gibagakandao. Fi nyamwa di ki gibagakandao re lada fi roi pat aga bakanjaman sem. Kat kum gani gabalo. Kadang gajing roi do agi. Nagdagadaw fi puli gani balay usat duay u ya ne si to jing duay ka ba kabang isip ya kan mawi gani panganda puli gani jing duay ka jong ya ne snap nan puli fi nagani ka tin ga jong play kani jing duay jong ya ne sa shi thi ga jong u balai kadang tang ka wai ga landang fi puli nagani khat ka ba ar to ang gumne ko hep ba i nga duay ba ki ek bro men roi but men kiakran kat kumbaga roi ga Mynsiem jame kani ga jing duay ga ba day bangin roi hagi bangin yo amet ka bukat bukia tang baka nang rim kadai kat kumbaga roi ru kujing la Mynsiem kataga de jing duai kadaw ngam persha igani ga jing roi kujong ki briu jo play habaki roi ru kujing la Mynsiem ngai isen even mani ki briu ki ba I kumbaga long kujing Mynsiem tamagi ba kordit ki ba kordo kibamla long jingir khu kiba community tang kumno ban bigi briu kin ai ki kamla long kumta ka jingim jingi gede ka jingir khu bagi dei ban long ka jingir khu ki bobo ting kwa menta ka smi bangan pen I fi gede nama nga shwan ra I to ka jingkran mentan kana mo pin su tho habang ka kran ka jingroi haga ba Kynja Mynsiem na kwa ngin khame pelet chimot I ka tamen ka smi tangi ni pet ia kani ka jingroi haga ba Kynja Mynsiem na ngan sa pen I kumnong in roi haga nuguru kom ngin laban roi haga ba Kynja Mynsiem mentai usni ngan empat pen I ka ta hendai ngan pen I shua ia ka balong negative unjat ia ka ba bakla au na kumta ngan pen I fi ia ki science jok ka jingbom roi mo ka jing sako na jo ka jing long stagnant na ki ngan pen I kidan ki dak fi iba pen I bau briu uklem roi kita ki di dak ki banga kwa ngini keren khamlia madagasni kaba pen I ba utu briu wat la shakri u play lani wat la ki tu ki briu I kumba ki shakri bahayo trai hendrai haba ki klem roi kidan ki dak ki bapao tika na ki dak ki bapao kat kum ke banga puli na Bible slap ngan puli na ketien ke jong play u ka shiti ke beningkong ki karin kalena ka balai na khat ke beningkong ter u kumne kumta ru mga kopar bange ngam shimla ban krena fi kum ki ba Kynja Mynsiem hendrei kum haki ba Kynja do kum ba haki khunlum how krisken fi gane ka ba u apa supola bu tho igane u pen I ba umla setiaban krani ki haki ye ki ba Kynja Mynsiem lama balai ki kalalong ki ba Kynja do fi ka jingbom san fi puli bangi ka jingbom roya aga ba Kynja Mynsiem la nyau ye ka ba kalong ka ba Kynja do ka carnality aga ktien parengala ban bu ka ktien carnality ka jinglong carnal ka jinglong do wong kum no khat ba ngala jib sa jib ja fi de tut om de jingbam na mal phimla sha igata wada no mantaro phim patla nama fidang long ki ba Kynja do fi ka jingbam roi ka de ka jinglong ba Kynja do namar habada na pedeng jok fi ka jing pi hun ka jingania phimlang te ki ba Kynja do ba piya haka jingya haka rukom komu brio haka rukom brio mo ba do fi kadak jong ka jing sako de jo na ka jingbam roi ka de ka carnality la ka ta ka jinglong do
Figure que jinglong do kabang kren mga ganay. Bau brio habau ya but ke jinglong do wat la daula shakri play. Ulong kumno ngap ngan pen fi sngot ho san kawai kabang tho ang ni ka ang kadang dan ke jing pi hui ke jing India. Kadang dan ke jing shakri play ke wala ngaru kompri. Pina puli wang dan ba ang ngade jong Paul we jong wapolas ma wa tapim de ke bukin jada. Fikanit ka jinglong kabapen bakadan kabakin jada. Ya kani ke carnality ke jinglong do bakin jada. Lanyo bakade ke jinglong kulunga kabakin jaman sin. Tengah kuat ifi bapin ngap bangan pen ni. Fi kabaar ke sain jong ke jing bom roy kedai ke jing bom scam ke instability ke jing bom scam. Fi kidan ki briu ke bom scam. Kiba ikum ba kiba Kynja Mynsiem baha shkri yu play let lang mare sneng jrom. Tangba ipoi pat shanuru kataga jingya inti jongki. Ki briu ba ki pet yakiru ki ilong long ong no de kwe kintin kim ila shania. Balay namar ki yo bakadan katu ka jinglong kabam iskem magi. Fi uang kumnia ke city ke jong Paul sigina emphasis kalau nam ke besar uang dekat saus nam en puliwang. Bakum tang inum lang shu ki kila. Ya ki bala pensat kenting bala rong no keleng de air ke jingi kai baro. De ke but chalai ibri wa ke jingi senti kan bakum ke but snew ke jingi kai bakla. Fi kini ke baong kumni banginum lang shu ki kila ya ke bala pensat kenting. Ngayo gani bagade ke instability. Kajing bom lang stable, kajing bom lang scam. Kani kadai kaba ngayo kaba tiang penbana kajing pechunga. Fi ki brio ki bom roy, ki dei ki bom scam. Pini brio ubam mare keleng, ubam dan jaka yang, ubam dan jaka shong, ubam scam. Ngani tu ifi tu brio unum poisin jeno. Fikanik stability snapa ngan pensyai gani. Majukwa baban pensyai gani. Namanga yung iba la penskot baklaro igani ka stability. Fik kaktin stable, kaktin stability. Kani ka jing scam. Bautu bri ulong scam. Ulong umamaw siyang uba scam. Uba pensya kanting. Scam. Kaya ibu rai, bat scam ikata, kaya ibu ong, ikataw pendap. Ki eryong ibu bon kim la pen kiyu, ki jing shat ding kam la nyat yu, ki jing ja saudang kim la pen ki, ki jing mut, ki jing etcho, ki jing ibu ikandu kim la ban rat, ki ten rai jing et ibu dan. Kita kadang stability. Tambah snapa ngan pen ifi, yo please no to bakla. Baka stability kam day stagnation. Kajing scam kam day kajing sako da jo. Bet yo fi miss kata ketian mga kare. Bayo dan bawa ni kai fi ba amba Pilipin yaine be, Pilipin yaine be, Pilipin scam be, Pilipin scam be. Andai nda fi yaine pat pi scam pi yang ba jo pi mki. Tamba Vikram Roy. Lara Vikram Roy kata kam day stability, kata day stagnation kajing sako da jo. Kuma ang brio jo play, urenar bon ki wang. Do not follow a parked car. Wajubut ia ke kali ke bapak bayak. Fi lada fi shakri blay. Wajubut ia ke jing shakri blay ke belau stagnant. Nama ke amal benam ni ke stability ke jing scam.
kadai ka prosperity, kadai ka ba piroi. Kamdei setia kalang progressive, kadai ka ba biaj kama. Kamdei ka ba sulang ajo susako na jo. Uli ang ngata nga niya neba ini do bakot. La khordit la jinjada kas khos namru. Samay nga niya ine ang niya do khadu sulet no na ning pertai khampoy sinu sinu. Kata de ka bakla via ban rashkor bi bin pet ba hangno bidan siya ibilet pisikri kumno kay gijing im bi pet ba yo filang stagnant yo mo piklem long klemrai. Tenga pensyai fi ba ka jinglang ka stability ka dai jinglang ka baba andai ka jinglang unstable ka dai ka pen I ye ka jinglang ka jing bom rai ka jing saka we ding ni pe ka ni ka par tangi kini yan pen I madal singi bangin siya pe kum dongin rai haga ba kan jam sim ko we ka bangayo I ka dai ka immaturity kani ka jing bom ramba ka jing mo jipakan ka jing bom shampang kajing bom dan kajing start kajong play. Kaniru kadai kajing sakna agar komplikat agar kom sot ho. Ngayo I bagan I kakalalang kaba mensaw. Kakalalang ru kay kaba no kabam itanat. Namarla daw briw usak nasa. Agar kom agar komplikat. Umroy ki Nakwa ba pin snot ho igani ba kadai ki kabam dei satya fi ingan puli fi na bible na shiti ga bin kon ko na khat bai kad khat ga khat we yo so pol wang min ba ngadang khna na skren kum khna na slow kum khna na per khat ru kum khna ken de min ta ba gala ramba gala ino ite ki ru ki jom khna Kapamut nda haba pila nang san nang roi. Pimlong kena syo. Kajingmut ru karang ba. Karukom yo I ru karang ba. Karukom sotho ru karang ba. Karukom kren ru karang ba. Tifi ik kato kajinglong kena sa. Kadai kapapan iba. Kamdan jingroi. Nabi ngap yo brebo kren daw puni ki kintin ki balong ki kintin yaw kintin hat bagi kintin ki batak dor ki kintin kren persyap kren penmong yano kamut utu brio umdan ka maturity umdan ka jingrang ba itu soto nang tadengan penifi kani ka jingbom rang ba fi ka kumuang pola ni menbang ngadang kena nga keren kum kena ngasngot na buong ngasngaw ru kum kena fi lada fi yat sa daga jing bom rang ba fi khamya daga jing sngaw fi khamya daga jing ngai kapapidan ngayo I ya kane ka immaturity la ne kita ka jing bom san jing bom rang ba nga I ka pen khaya ka wei ka bas niyo aga jing im jopre kata ka day ka insecurity kani ka jing long insecure ka jing bom sno shngan yaladi haka ega ba pidan kani ka pen khan bitim ka pen khan day na ka jing bom rang ba ngayo iba ya kani dan kam di ban hikai biang Namar larafiyat but ka insecurity. Ndai tangba kan pelong ifi bapin sa akot ajo. Hari kan pelong ifi ru bapin pentot ru wari giwe. Fi demi kakadaw nga jukren bon siyan bahay gini. Kaya ki insecurity lani kita ka jing bombs no shmanya na di. Pinapay ayeng dan giyeng kiba shipara dabo para kamla kamlang kamsnut ho ukam kiyo shkri
Teng ki men kilang insecure kita. Kim snow shlan ni lagi. Bakini le ban pun thot de. Aga jing dei baga jing shakri blairu kami kita. Nami wei baroi ki wei baroi. Kami jing awat dau ki jing kren persha balai. Kari ki insecurity. Bet iki bring ba kren se. Lara kim kren persha ni ki biang bet yaladi ki kren bet ting jo play ki shakri bet jo play ki tu bring bilang masha. Ki kiram ba. Bet ki bilang insecure ada ki miki wei ki ba kham tam ki ba kham la kham nang mo ki ba blai la sai. Kade bangini kemen na marki. Kamdai kan kita be insecurity. Berkaba khadam kaba pani bagi klem rai. Kaba lang kadaw bagi klem rai. Kade kajing bam sisa. Kade kajing lang unfruitful. Kade kajing lang kaba I kumbang jisu smutan. Namar pipuli Yohanes nam khatsan dan khabin kau nangalang ding sa oil bishaw ko pa jangalang sumar briso. O katrat baro kabanga kaba sisa ukladika. Dei kabam sisa ungor no ika. Fika bomat ia kaba sisa I ublem sultanat dei kabam sisa ublem sultanat. Dengan dakwa babin sulto igini gawai. Lada fimat ban roy kajinglang magan jamin sen. Pia banyo I igini. Kajinglang do. Kajimbam scam. Kajimbam rangba. Kajimbam smush shinganya nadi. Kajimbam sisa. Kini gida jang kajimbam roy kabakan jamin sen. Tengah kerpat di fi bapin yo igni ke jigi kai khnang ba finnang ban kiar na kini bat ndang ila hikai shikman bapin tip ka kata tu jingroi haka bakin jabat sem nitong ini lek lang ini aibu il try ko pa nga snongo ime bangala ban hikai meta ke sngi ni ke klem ge jame bat ngada net kamru ke try ba menda yo burang begini ke brege besnap ini ke jigi kai kinaya shisha aga jingroi aga bakin jabat sem ni Aisha mega burang kupa. Aka kerteng gedong chisu idwai. Amen. Doblo ngker kui fi ko blesho.